Kublai sabaton ya pi baro, akot sengbai pi sesisin pat jakani Jingiaseng Iathuhkhana jongi mentaka step. Ya kajing pulis sedang kerpat pi berpen pai shaki Bible jong pi shaki ar korin kalnong kabasan pat kidkot Kthah pat Khatsan an puli pi menta ka ongkum ni. Namar kajing eat u Khrist kapenle yangi da kabangi la kucing mut kumni. Balada ubei ulayap nakabenta baro kumta kita baro kilayap keng pat ulayap ru nakabenta baro pat kita kiba im kin im shu haladehi henry ha uta ubana kabenta jongki ulayap pat ulami pan hani kapor aga kerpada pi bapenya Please shaki kat jingrai jumpi SDAH 186 pat kakot jingrai kasih ke rim ka number ka ba trapu kendai ka ba ongkum ni ngadon ulok a kat ulok nginyarai kat kot ka ba ningkong bat ka ba khatu Ngadon ulok akar ulok ichwa ma uyanga uring duk sai Jingieit Baphylla di ubadyanga dot mu jonga utes kempa daksa Jingieit Baphylla ngalong jongu jonga menta padhala Kharbteng ngadon ulok akar ulok basben bashisha bapa unong sila bastot bohok unong yada baklan na ubai chi shayanga ka ban ben kladyanga jing im jing yang ni ka du jok em bat ungan yai long long hakani ka por nga kerpade pi barok ibun hayeng pinya lom lang ya kijing show jong pi but ni kemen ru shibun bahkan ni por in yo ka jing rai kerpang na ki long yeng ki kharkungor Don kam hakini ki por you nong pen ban long nong pen scam do dak mi pa bat pen tek na jing bat jong pi u mau siam pen scam But
Tungin ya dwai. Ko kapajong ni ubahapaning. Ni ay ngo ya miya try kani kasni sabatan. Kapangila man ino ikam jong ibaro baking bangin wan hania kamajong miya try bania dwai babania ay burom ya miya try. Hakani por ni dan kam ya man siam khut ku jong mi ban ba man wan man pensyai kadano jong ni ya ki jing puli ki bangin ya puli hak nta ngadwai ro atrai kinjat ikani ka jingan show ka pangila ya lum lang kumni atrai tu the mami atrai ya ka jingkut ku jong mi hakikati hi bala ayaka atrai se sim par ka prish pun ki baro ikni baro apana Kharbteng Yesus Khrist amen. Kumisa ka pangya ki baro hakani ko nan sedang lagi tu kanana Dekendari sobat sabah, sabah itu kuat lagi. Aku ikut kuat, ada aku ikut beliau. Kapan Kharbteng Kasusan ada aku yang sedang kata. Baru kasi kapan kadang si doktor nama Kasopang. Ki doktor ki awalnya pidan kecil dah hikmat. Berkumpul yang ada baik berkati. Henry, hadir tak kami kuat. Kalau kita coba nang jut. Berkat yang baik, anda yang hari yang jadi doktor. Ki om bagi kita coba kita matlah, kami nak coba ini. Kalau macam yang kelas posisi pun ada kata-kata. Kalau susi sisa, Henry, kadang dia nak buat yang kah, buat Kharbteng umar, Kthah, pencelah yang kah, bahkan leh pun tidak, bahkan leh pun tidak. Dia anda kata tu kan kuat, kalau kuat benar, trainer. Kau ini kalau sim yang ada hikmat maka kalau dia ada hikmat kaba jom nama kita kalau hak menteri kalau itu kasih kemudian bagi kalau persiap kedua seno kanlai kanglah siapa ni hak kasih beri kong makan menteri umar dalam mereka. Kalau bagi kita yang bakal persiapan wah, hai dan garanti dan juga yang garanti. Dia kabut kapai hadir ketua desi kalau 6 million banjar bandai sesudah cross sekali ban kia halor bas ban rumah buat mereka. Henry hadir sebenarnya umar berdoa susah, materai ada keluarga kita pendek dalam dia. Ngamat lagi, ngamat lagi. Umar dapat berbuat Henry itip bahkan pan yang lagi nama kan melin nak disahmat. Dekungta susah, kalau persiang, kalau keli hai berkai. Hadir kalau tertinggi sinjang kalau lihat bahkan lamp pakai dikhapu khabai kalau tip kalau nang Kthah kaya bakal kia melabas makasih kalau kia melabas kalau tray lawan pai bat hapu kasih kan bakal kia melabas siapa kan dia melabas udah baru orang mereka kauพี่จะไปเดินรอบแอร์โม่ดักสับชิพันกับประคัดเกลือโลกแล้วก็เอาพี่เกลือนะหัวห้อยพี่เกลือพี่เราก็เป็นเอากับพี่น้องกับเรียวกับอะไรก็ต้องรู้ว่าต้องตายบ้านไหนก็แอนหัวอายุดีบ้างอย่าพี่วันเราพี่ลองทุกเด็กเรียนสมาร์ทพายพี่
dia yang bas ulah ai kajing do ulah penhe kajing do jamu bernata ke bas kelayan but mak kasih kajing kita ngai iba itu beri tu society kalau sama kia ko oke dinok jangan iwan aja lah sebab station mana step balik train dia nak dia ni long beri pada bawah ada ni long beri datang ke pop ibarat tempat lagi ni ke pop ni ada ni mari kita long nama jalan dari jalan long beri ibarat ham dan bawah ada datang dari Jisu udah unong yang Jisu udah orang baik sumaran macam mana you buat ini tak salah dia nak kenal Jisu belum parah ini mentah kesengi kakhatlai tarik ujun hajar pau kadai kesengi jong kikentei kabangi jukot ka women ministries emphasis day yakane ka Jingieit Baphylla mentah step la penkre bad la penbiang da I heather don small na GC but yakane ka jing yalap la pha shabarok ko ke perthai but mentah kesengi haka Jingieit Baphylla la yalap dakane ka Jingieit Baphylla but kadai ke sengi ke bakong san na ka benta ki kintai teh kani ka por shwa bangan let ya chakman ngindem le ki kre bandwai ko pa jingi ubah neng unong thau bat unong penlong hakani ka por nga kerpat ya me bandon rengkat bat ki ktien ki bangan krenบัดบันโคยจะกระดอนดจงอาบัดผ้าโยมันเสียมบัดเป็นพายอยากกินน้องสงับบารอชามีกระคู่ก็ตรายยังงี้บารอลังนับงี้ปานหากเต็งอุจิสุคริสบาลองน้องเป็นเอ็มจังงี้มันตาบัดเชบอมจุกดรูอาเมนกาจิงเกรนมันตากสเต็ปกาเดชพังกาจิงเอจบาพลาอุคริสกาคตะยางาสัชิเซียนกันอ๋องกะJingieit Baphylla Khrist ka Kthah yanga kum Baphylla yo sngo bala pulis dang na korin san kalen nong khat saw bat khat san ka khot ka ong kum di na mar ka Jingieit Khrist ka penle yangi da ka bangi la kut jing mut kum ne bala da uwei ulayap na ka benta baro kum ta kita baro kilayap ken Bat ulayap ru nak kebenta baro bat ba kita kiba kin em syo haladehi henrei hauta uba nak kebenta jongki ulayap bat ulami pat kajing keli ngan ong ki jing keli kidon habangi puli ya kani kadkhot kajing keli badengkong ka ong kumni da kaba tip yau Khrist kumno lapen kela yangi dan ong sai sien da kaba tip yau Khrist kumno lapen kela yangi kaling jingkeli kaba ar hatu don ne em ka jingkela ka bangila ban yo I menta usnem banya ka bangilong menchim snem hatu ka Jingieit Khrist yangi ka penkela ne em yangi ka jingkeli ka basau ka long ka bakam jeliu bat perkhat bha ladanga keli chapang jong pi na kibreu bajan tam ya pi kumno ki paralok jong pi ki perkhat chapang jong pi ki bahayeng jong pi ki perkhat chapang jong pi hatu ka eikin ong chapang jong pi ngai la di ladanga perkhat bhai kata ngakio namar lesi ngalakum le sniu lesi ngalakum kren sniu lesi ngala
kumle ke kabam sobha hakamat ublay henre kadan ke jingkermen ngidan ke jingieit ke jong ublay watla ngi haka jinglong breu ngi bakla haka jinglong breu ngidan shibun bangi kelon bangi hap bangi kren senio bangi kem le ke basnio ndeke jingieit ke jong ublay kalong ke ba pentingan yangi ngan puli na ningkong yo ane saw khat nyeu ka baong ku hebe et tungine et paralok hi na baka jingieit kalong na ublay te uway pa uway baro uba et lakha ya u na ublay baru ito ya ublay uta ubam et ito ya ublay na ba ublay ulang ka jingieit hakanela penpau sina ya ka jingieit ublay hangi ba ublay ula pha ya lau khon balakha marwe syakane ke perkthai khnang bangin yo em da u hakane kalong ke jingieit na bangi et mangi ya ublay henre na ba ula et ma u yangi bat ula pha banlong ka kuna na ka banta ki pop jangi ku heba et lada ublay ula et kum tayangi mangi ru ngi de ban et paralok hi dan ubayo i ya ublay menuru ladangi ngi et paralok hi ublay unyai sa hangi bat ya kata ka jingieit jong u la penjanai no hangi hang ne ngiyo sngo ba ka ba ublay ukwa yangi kalong bangi di ban et paralok hi ngiri ban et iwei bat dakata on la ban yo i bangi ngidon ka jingieit bat ka jingieit ka de no blay ka team ka ba ka women ministries ka jubat kalong kta ya ka do not kenjo sya ka perthai jonga da ka phareng ko ong touch a heart reach my world habangi ong kta habangi kta ya no kadon ka khubor ban ai kani ka jing kta kala ban long ka jing kta ka basho tenat ka ba jai ka ba kentu ka ba penslur lane habakta don ru ka jing kta ka ba pen i jing dom kajing isi tenrai kajing kta kaba ka women ministries ka kwa yangi ban ya tho shiki we kalong bangin kta ban pen i ya uso jong men se bakhoj ha ning kong korin khalai le nong ngin yo i ya kane ka jing kta jong men se bakhoj ka ba mangi ngila ban kta shiki we ngan puli haka ningkong korin khat lai le nong ko ong ka jingieit ka yai sa slam ka le sbun kam ju pi hoin kam ju le sarong kam ju pen meng kam ju le klem akor kam wat tang ye ki e la ki jong kam shat ban ki bitar kam tharai sniu kam kemen ha ka jing bom hok ka kemen ha ka jing shisha ka yai sha jam ye ki e baro ka ngai kloy ye ki e baro ka kermen ye ki e baro ka sha ye ki e baro ka jing e kan nam do lano ru sakawai ka khot ka basong tanat ngin shem na Jeremiah lai phuai lai ka ba ong laslem utrai ulap mi pau hanga udaong shisha ngala ya pha da ka jing bom jukut namar kata da ka jing le ngala ring ya pha ka basong tanat ndai namar utrai yangi iwei bat utan uring yangi da ka jing ke jong u ning kong yo ane sao
nhiều bật phá có ong có hẹp bệ ít tôi nghĩ là ít para lọc hi na ba cái chính ít cả long na ublay từ uway baro uba ít là kha ya u na ublay bật ula ito ya ublay uta ubam ít ito ya ublay na ba ublay ulang cái chính ít hatongi ito ya ublay kata kada hijing keli hato ngi ito bar ngi e chi sha yo blay nang pen im jangi nambar baka bible ngarang supule ka ong uta ubam e ito yo blay para banget ladang kat kejing e kadan kadanot jangi ngilong kita kiba ito yo blay nambar kejing e kawan na ublay kadang kejing kren nengkot ke baong kamlong kabapen kemen ya ublay ban yo i ba ubreu upetang ya laki jong ne tang ya ladi bat khaprep ya kejing sngew jong kiwei perkhat bhai kini kentien kamlong kabak kemen ya ublay ban yo i ba ubreu upetang ya laki jong ne tang ya ladi bat khaprep ya ka jing sngew jong ki wei ngiri ben perkhat bha ngiri ben pej bha ka e ba ki wei ki sngew sakawai ka jing ong ka ong kum ne ka jing e jong ublay ka da not ka de tang maka ka pa liu jong ka jing e na ka banta ki wei kata kamut ka jing e hi kawan bej na ka khet ka jong ublay kawan bej siya kada nut ka jongi bat kumta ngin yo i ba ublay ulong ka jing i ha ka jing em ka jongi ka jing i ba phla jong ublay bangi puli ha nang kong yo ane saw khandai ka ong kum de ha ka ne la pen pau chinda ya ka jing i ublay hangi ba ublay ula pha ela u khon bala khamar we siya ka ne ka perthai bangin yo im dau na bau blay ula e kata ya ka perthai kat bau la ai tino ela u khon bala khamar we bau ei ru ubange chau onam jatsho handai unyo ya ka jing im babam chukut kata ken kade kata ka jing ai tilut bat kade ka jing e baphylla Ephesus iwe saw ko ang kat kumbala jit yang i hau min ba pat pensyang nong rim ya ka perthai khnang bangin long ki ba khoj bat ki ba klem jing duna hakmat jong u ha ka jing i kata ka jing i ka ban nado min hindai kulong ka dei sisa ka jing i baphylla nung kong yo ane saw khat wei ko ong ku heb ba i la dau blei u i yang i kat ne ngide ban iwe ya iwe kadi sa hisin pat kayai ban baladangi ya kiwe kadai kajing pen shena ya kajing longjong blai hangi ngan puli sa hisin ku haba lada ublai u yangi katne ngide ban iwe ya iwe kajing jonga ya kiwei kumno ken ngalaban pen ya kajing jonga ya kiwei kadan kanuksa kabalaban pen hakiso arteli kiso uwei usok pieng ubat hyang bat uba ibang ban pej na do na jrong uba ibang sisya ban pej bat anda pila ot yu tu so pieng ubat dap da ko ka ba thiang bat ka ba bang pinda bam pinda snow sisya ba ka thiang handai dan so uwei ujaj so ba ki khot udurian uneu durian uso uba tab ya u de ki kinjasya bat hak shani strong dong ngimla ban yo yu ne so henrei
kidan pun ki jaka ki balak ban yo so hang ne India ngala Google nen bat ngaong ngawat kat no la ban thiet 10 kilo udurian bat Kthah kum ba 1000 1000 tam ngin yo ban thiet ya 10 kilo udurian bat kador ka bahe am dai kador ka bahe sisha 1000 tengka na ka banta 10 kilo so handai uneu durian la tip ya kemuso uba eu khong tam ha perthai ka jing sma jo ka long ka bam so tenat henrei ki ong bal anda kila bam ki ba bang sisa yo durian ude usok ba bang hado kata-kata ngane tu epi ke Jingieit Iathuhkhana sapang ka wei ka brieu bat kane ka brieu ka long kum usok piang bat uwei pat ubrieu ulong kum udurian kane ka brieu ka Kharbteng ka Melina Salazar kadei ka brieu ka basa basyong hapot Texas USA bat ka trei hakowei ke restaurant ka ba ki khot ka Luby's restaurant kani ka brieu ka long ka brieu ka ba phok samarkhe ka bayai sha slam ka bam pen jupen I jing dom hanoru but hakani ka restaurant juan bam uwei ubrieu uba Kharbteng u Walter Sword uneu brieu uladap kumba prapu arsnem kat ba ulah sedang manwan bam hakani ka restaurant la jukhat je u da ubak Mr. Bak henrei uneu brieu udei ubrieu ubalaju ya dak thma hak thma ba ar but ban supai je uba ima ban pej namar upen I tang dak khamat ka badom un syong kendang un tet yakat mej bat un pawan yakin nong sambam kiwe ki nong sambam kim ju so tenat ban lek sam ya u namar balai namar ulong batlia hado kata henrei ka Melina ka Julej bat kala shem ya ka order jong u bat ukwa ba un yo ka jingbam ka ba khluj bah ti ka jupen biang ya ka bam ya u bat ka ju ang how are you bak how are you today kum no pilong bak hato pikmen man ta kasngi bat ka pen I ka jing pho samarkhe man kasngi ka yat kum ne man kasngi uwan ban syong hang tah ka ju ka kendang bat kinong tre ka restaurant kem ju song tenat ban sambam ya u henrei ka Melina man kasngi dei maka balet bat ka pen I ka jing pho samarkhe ka keli kum no ulong man kasngi bat ka ai jing bam ya u hadin nyau snem ka por ba u bak udap prapu kendai snem hakawai ka sngi ka Melina kala kemilenti ba unwan henrei u klemwan men sngi ru klemwan jan miet ru klemwan but kade kala pen khuslai ya ka Melina henrei khaddo khatwai kala lap ba haka kot ku bor la tho ba uwei ubrieu uba Kharbteng u Walter Sword ubalada prapu kendai snem karta ulak lat no kane kala pensusi ya ka Melina henrei sipang kala kumban jau mat henrei kala haban yang nang ta bo e ka khamat apho samrakhe banit sami ki we pat ki breu ha ka restaurant hadin arlai si lawan we lawyer but ulawat ya ka Melina but ulaya tho ba ha ka last will lane ka jing tho ka bakhat do u ne u Walter Bak ula tho ba u ken mau ya ka Melina bat ba u kloi
ban ayaka $1,000 bad baka kali jong uru un ay no yaka kamelina kala sngo pla ya kata kala kemen ha kadok nut henrei kala perkat balada ubak undang wan syong biang ha kata kejuk ke kendong kan jin dala ai biang ya katu ke pisah baka-bakan yok syau kani kade ka jinglong kamelina kalong ku musok pieng bathiang ka kloi ban ai yala ka jing e ban pen i yala ka jing sebun syakiwei ubak pade ulong kum udurian ubah iltung bat ubat har de kisya henrei ka jing e ka jong ublei ka penlong ya u bandan ka jing skau bat ulong kum uta uso ubat hiang watla udei kum udurian ti ka jing e kata ka jing e ka bat pen thamai ka de ka jing e ka Baphylla kap jing e ka jong ublei ka la ban pen thamai ka jing em ka jong e bat andala pen thamai ka jing em ka jong e ngin la ban e ye ki brieu ki babon sien le si habangi pen i jing e kin pai da ka lendong henrei ngin la ban pen i ka jing e lenter nah ka bentak kum kita ki brieu ka jing tho jong ka len white ka baong haba ka jing e ten rai babam jukut jong ka beneng ka pendap ya ka dok nut ka tua cabar syakiwei om tang ban yo jing mentoi naki henrei ka dei namar ka jing e ten rai la pen i ha ki jing le bar ka jing pen kelai ya ki jing long ka sensyar ya ka jing le ka kontrol ya ka jing sutho ka penjam ya ka jing shon bar ka kentiu ya ka jing e kane ka jing e kam dei ka basubet ka basupdiang ya nga bat ya phi henrei ka long ka bayar kat ka perthai ka bajrong kat ka beneng haba ka jing e ten rai babam jukut jong ka beneng ka pendap ya ka donut kan to cabar syakiwei om tang ban yo jing mentoi naki henrei ka dei namar ka jing e ten rai la pen i ha ki jing le bat ka pen kala ya ki jing long ka sensyar ya ka jing le jongi ka kontrol ya ka jing sngau jongi ka penjam ya ka jing shon bat ka kentiu ya ka jing e ha ka donut jongi kane ka jing e kam dei ka basubit bat ka basupdiang henrei ka long ka jing e kepada ublei ka kamram jongi ka long ban im ha ka saudong saukun jong ka jing e Khrist ban ring men siem jeleu da ka jing e ka jong u bat ban ting shan ya ka jing a saudong jongi o kat no la ple ki lat ban kring ya ki wei khamat jongi bat kat no ngi de ban husiar kat bangi bed ha ka keper jong ka do nut kenang ban walam tang kata ka bakhoj ka bathiang ka ba eubi kum usentiu ki kentien jong ka jing e ki ba jam ki ba pen klan ya ka jing kring jong yi ya ki wei ka jing kentu ka bangin yo ka ni ka step ka long ublei ukhat yangi iwei pa iwei syaka jing em lengba ukhon jong u Jesus Khrist ukhat yangi ban aiti lot syau kenang ba un em ha ka jing em ka jongi ukhat yangi ban pendut por bat u man kasngi ban yo pediang yo men sem ba khoj bat ya ka jing ai song ba ba u ai ka jing e ka jong ublei ka penlong ka bat ka pha bat ka tan yangi syaka jing e jong u ka pen khi yangi ban sliang ya ka jing kala bangi don kam ban long ki jing thau thamai ukhat yangi ban long ka wei bat u bat ka balang kat bangi ken jo syaki wei
ki bangi kendo man kesngi ngidei kita ki bre ki beran kam ya ke jing kthah ke jing it ublei ha ke jing im ke jongi ho oj ku ki para jonga ublei ukhat yangi man la kasngi ban pdiang ya ke jing it ke jong u ban ai ban sam shikiwei kumta ublei udan kam ya ki kin thei ki ba ai ti lot cha u man la ki por ki ba phai cha u habaro ki por ki kin thei ki ba e ya u ba ki ba kloi ban ai la ka jing em kum ka jing pnya ban ya ro ya ublei ki kin thei ki ba bo ya ublei ning kong e ha ka jing em jong ki ka ba mot ba ki bo ya ublei hashwa ulok ki khon ki bahayeng hasem ki paralok ki paranong trei bat baro ki ki balong ki jongi henrengi bo ya ki harod bat ublei ulong shwa ki kenthei ki bapuli ka kten jong u bat kita ki ba syayalam hau men sim ba khoi ki kenthei ki ba kloi ban chakri ya utrai khaddo ya wai lada pikwa ban long kum kita ki kenthei ki balapan ki da ka jing e ka Jingieit Baphylla jong ublei so bhaya so alang bat nga da ka bayeng bat pen i so ublei ba udon ki ken hon sipai kenthei ki ba kloi bat ba man so bha ban eno ya ka perthei na ka banta jong u kat bangi yang kat bangi IT la de so ublei kat bangi kular hakamat jong u bangi ngidei ki ken hon sipai jong u ngin ya cha prang ban yale ya kathama jong ka pop bat ban yarap ya ki wei ha ka lenti bangi ya ngin dem ya la ki khle bat ngin doai ko pa jingi u ba beneng ko nong pen em bat nong pen nong jangi ha ka ni ka step sabaton ni IT la de shabe ba men pendap yangi da ka Jingieit jong me men pendap yangi do men sim ba khoj khnang bangin la ban pen i ki Jingieit jongi siki wei pat hoj kat bangi le e kata ngin yo i sibon ki jinglong ki akor le se don na ki ban ngin i yaki namar bangi yo i ba ki long kum usopeng hendai don na ki ban pen phai yangi da kadur kabai trem kum udurian hendai ngin yai pen i ki Jingieit ki jong me kat bangi yai chakman trai kanat ba bha dan nang kat bat ngi dan nang kat bat kabalang ke jong me iwei pe iwei to ai ba ka Jingieit ke jong me kan pendap yangi barok shirnyang bat kan toj sikiwei pat yai map atrai ki pap ki bangi jule man lakasngi bat pen khoj yangi da kata ka jing pen khoj kasnam ke jong me ni pan ya kini baro Kharbteng Jesus Khrist balong nang pen im jungi menta bat chadu bom jukut ru amen